Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shnong, ringkat bakanet foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakirdob Ying Jongpi. Weu Rangbah yau belatip kerteng ke musidres kharsa no ula Khlad no namar ka Jingtwa Khyndew ka balajia menta kasni ka Khlad terik ubnai jemang arjar arpuar ha ka Shnong Jongksha ka bahab hapo ka mau kenreu CNRD block ya kane la pentip da ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka kong Isa Wanda lalu ha ka kerwo ka bala pelai pai ba menta kasni thok ding ka kerwo kala ong ba utai Rangbah udan ko basa fulais nem kerta Nalor ka ni ka Jingtwa ka Deputy Commissioner kala pentip ru ba kila don shibon ki Jingtwa ha East Khasi Hills District nakadaw ka Jingther ulap ba. Kato kat ni na kita ki Jingtwa kadai ka Jingslay jong ka wa khra ka Jingtwa ka kinro ka Sipai BSF pling ka Jingtwa ka kinro Hamadan Rating Block C ka Jingtwa Khyndew ha surok ban lech sepen orsla bat ka Jingslay ka School Hubert Memorial Secondary School pling.